Nongïalam Shnong na Maweit kiba ha West KHASI Hills District ringkat kinong tray ka Maweit PHC ki samla bat Nongshong Shnong jong katay katan kilawan kiyo sa Shillong hinin ga janmit ban persya ya karay jong ka Karuna Trust ban penken riak kam no ya way u doktor bat way unang pej ha katay ka PHC ya kani ka kenhon la sinran lang daw MLA ka mau shinrod uba Methodius Dakar kilalej banyak kendo ya Health Secretary Ram Kumar bat kiwi ki he sarkar banyak kren Halor kani gajing long jingman ha kani gajing ya kendo la pentikna ba ka Karuna Trust ka seng 3 months ngubha ka ba pej ya ka Jingpyrshah ya ka PHC kala thung yu doktor ba nong pej ba thamai ban bujli ya ki bril bala sha be akam hadu menta 4 syam lala ban tip ya ka daw tenrai jong ka Jingweng wengkam Nongaliang jong government but nongaliang jong nega board nya jong nega PHC ke lembar nega Karuna Trust lada kimla ban sim khia kimla ban le kloi no một cái jing dunong ngis ngotu ba kadai habdang kadai yang ngi kum ki pai ba nong Shnong jong nega dong bat ka thai ma ha ga mo area hi ke PHC ke don tang nega mo tang kan hi ke we ha kan ni ka por ka ba ki yakhi ki ni Aisha ba di yakhi ki ni staff ba di kemud ba ngim tip ya ka daw ka daw ka ba maki ki ya tengko ngimla bantip ya kata mereka kanjir minta kalau baki weng no yo doktor majinda de kajing weng no yo kalau kajing du no ka bakrau hoi kajing sekri jong u ka kala yai betul ki usted nganum penya kata ka ki re ya kajing penyai kam jong ka Karuna Trust Committee ngimla bantip ya ki rukom ya ki Jingpyrshah jongki nginam la bantu klar ya ka Jingpyrshah jongki ka North Eastern Hills University Students Union lane